Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Ka election assembly jong ka soyong constituency kalas dang shat na kaliang kaseng congress ka penkre bandan ki committee election ban pentelun ni kakam yathu uba Vincent H Pala president ka MPCC ha gajing kendu ha kilat pathai kubor ha congress bahawan Shillong. Uba Vincent H Pala president MPCC yathu baki pai ba soyong constituency kidi ban sothu ban jit yakinomi kman. Kipat ba kini bantip di tangga Kongres ka ba ay Jingsun Shar ka ba biyang tam ya upat ba kam ju shet kala ya upat ba Andre kiwi kiseng Kongres pan kide ginong shet kala ba nong pendu bor ya upat ba kumbangi sakhi ya ka sarkar MDE baladem. Ki ki parti ki bayada ya upat ba pindon mat kena kata kaspa kan ruspa tangkap tu kat ni pindon ka bor kindon bor tangkap tu kat ni pai ba bobun pat don bor rengi kum ka kongres pat ngi yakun na bentai ki don bor ngi yakun na bentai ki beduk ngi yakun na ka bentai wat kitu ki bodon ka bor ingin yarap ne example ki baru spa ka kongres kamju pen sitom reki ki beduk ka yarap di tangga kongres ke di ke parti ke paparkat mentai ki duk ki suk bat kum joro ki patre business hangni hantai ki netri kam donjing ha kapor bodoni mahe kanu ki mentai barok ki yok surop kanu ki mentai barok ki development ki babon ndrei hakani kepat bementa ki longkumno ki la pendon kam bakla ya kabor ba di kita ki high level pendon kam bakla ya kabor ki babon benta ki level tengah trai ki paiba ki lasong tu ki tip perkat paiba ki kembang ong ni pimene ba de ban perkat bahana benta ka future ka jom ka jai ki bru kamantoi la dengi ruspa menta tang chipo ka sat ngut ke baduk pat ki hajar de ki lak kamantoi la da ki don ha ka bor menta de kani ka ju ka bor kin penduk bor pat ye ki haden tengah trai ki perkat ba ka bor ka don la ka jom ha kanu ki pendon kam ya ka bor kumolong menta ki lak pendon kam kulmar le ni ki pala pendon kam baklai ka bor jaka ban penba ki penjot ya ka jai penriu long meeting rengkat ke jing ya don lang bat u kandidat jong ka soyong bat ki nong tri bat ki workers jungi la khot keling-keling borok ki MLD MDC ki yawan ngasio ba ki pai ba jong ka soyong menta ki perkat ba mano ban raise ya ka voice jong ki citizens jongi jong ka jai penriu jongi de tang ka kongres kibai ki parti ki knyot ya ki pai ba de tang ka kongres ban kran la de inside the house ni outside the house tengah try menta pila ingi don sanut ngi don kam stang way bangin yo pan bat ka kam leader of opposition te claim ka strong opposition kam jula kam ha demokrasi tengah try ki nong soyong ki don ka role ban play la di ong ban perkhat ke jej ben riu ngi de ban don ka opposition ka baklain kumbolong menta ka NPP ka don ha ruling ka UDP ka don ha ruling ka HSPDP ka don ha ruling barok ki don ha ruling ka ke jubab ka ki issue bi ong ni pai ba lai tam ban su thiet yo pai ba te ke jing thiet yo pai ba kamut tang ban bright yo pai ba da ka pisah tengah try bagi pai ba kin ha perkhat ha lada kin sya thiet lane in sya di biang lane in perkhat menta kalawai jong ki kun ki kiti jongi pi ke jin janjar kanang wan na kawai ke por kawai ke por pi kumnu ke jia halapan pi kumnu ke jia ke reservation pi ke jia ke leng ini ban perkhat pai kini pai ba jong ka soyong kini ke bastat berbor kate ka konstitusi kate ka konstitusi ke ba ka kongres ke job bat ka kongres ka respect ya kate ka konstitusi ha ka por ba ma he dang don ketika susi long home minister ilong piludi minister thapor bedon he kongres ke respect pa ye i tementa ka jing rem jong i kede ka jing perem ka jing ye trelang jong kini ki jo ki kandidat ki badon ha UDP bat ki badon ha NPP ki perem i te ka jing donong kede ka jing donong jong ki nong soyong tementa kin perem biang ye ka kongres nila ayu kandidat ba biang ka kam